Ha kine ki sngi ngan shu ïathuh ïa phi kata ka ai mynsiem bha ïa nga, phi tip. U phone uwei u briew. U phone te u ong, Bah, nga kwah ki kot shaphang tang ka Bible marwei. Te nga kwah bun tylli, lada phi lah ban ïarap te ka long kaba bha, ngan ïoh ban ïasam bad ki para bangeit jong nga shane. Te nga ong, oh, sngewtynnat, ngan sa ai ïa phi. Te nga dang pyrkhat ba namar nga ruh ha kine ki sngi nga post hapoh social media shaphang ka jingpynbaptis, shaphang katu ka gospel bad ka jingpynbaptis kaba ïathoh i Bah Jasper, bad shaphang katu tang ka Bible marwei. Te nga dang mut ba, oh, lehse u ïohi kitu ki post, lehse u sa phone ïa nga. Te nga kylli ïa u, oh, phi ïoh naei kane ka jingtip mo? Te u ong la slem. Te nga lyngngoh la slem. Nga dang shu post tang mynshem taïew. Te u ong la slem. Te u ïathuh ïa nga kaei kaba jia. Shah set ha jail la shi snem tam. Bad ha kaba arsien shah set da ki bnai. Bad nga don uwei paralok napoh Jaintia uba ju pan bha ki kot lyngkdop na nga, uba ju ïarap ban sam hapoh Jaintia. Te ka don ka por ba U Blei u ktah ïa une u paralok jong nga. Te u leit leh ministry shapoh jail kan. Bad ha por ba u leit leh ministry sha jail, u rah ïa kine ki kot lyngkdop bad u sam kan ha jail. Bad u sam ruh ha uta u briew. Bad uta u briew kan hadien na ki jingïashem, jingïakynduh jong u bad U Trai, u kylla ba mut u aiti ka jingim sha U Trai, u pule ïa kitu ki kot lyngkdop, u sdang ïoh mynsiem, u sdang thrang ban sliang shuh shuh ïa ka ktien U Blei. Ta ka daw u sa phone ïa nga kine ki sngi. U ong nga kwah shuh shuh kum kitu. Bad phi tip, haduh katno ka mynsiem jong nga ka dap da ka jingsngewkmen, ka ai bor ïa nga ban ong, ïaineh ban trei ïa kane ka kam. Bun ki briew kin tip ïa ka jingshisha bad kin sa kylla. Bun ki briew kin sa tip ïa ka jingshisha. Ta ka daw ka ai bor, ka ai mynsiem. Bad hangta u ïathuh ïa nga ki jingeh jong u, ki jingïashem jong u ha ïing ha sem. Te nga ïoh ban ai mynsiem ïa u katto katne. Bad nga ïoh ban ïaduwai bad u ha phone. Te kum kita kiei kiei ngi hap ban shim kum kita ki lad. Ngim lah ban ap tang ïa ki lad kiba khraw. Lym kumta ka jingshisha kan ym pur shuh lano lano. Ta ka daw ngim dei ban shong jaituh. Ki bun ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap jong nga jong phi. Ïa nga ïa phi la khot ban long ka jingshai, ban shai noh ha kaba dum, ban ïada ïa ka gospel kaba long ka hok ka jong U Blei da ka jingngeit ha U Jisu Khrist marwei. La khot ïa nga ïa phi ban ïada ïa ka jingshisha shaphang U Blei bad U Khun ba la kha marwei jong u. Ban ïada ïa ka jingshisha shaphang ka hukum jong U Blei bad ïa kiwei kiwei ki jinghikai kiba donkam na bynta kine ki sngi ba khadduh. La khot ïa nga ïa phi ban rah ïa ka khubor ki lai angel, ban ïasam, ban pynsawa shano shano ba U Blei u khot ïa nga ïa phi ban leit. Ngi dei ban kren ïa ka jingshisha, ka ktien U Blei.